Ka JN Suzuki Maublay, lembat ki weki branch ki badan hajwai, ICAR, Maulai bat Mairang, ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet, cash discount ka basan hajar tingka, rider jacket ka bah nyo hajar tingka, khatsan persen ka discount haki accessories, ka exchange offer haki nugi model, EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Ka Mauplang PHE Workers Union kabalong ka Shatri jongki nong tray casual bat ki work charge staff ki batray hapo katanat PHE jong ka Mauplang division kila kerpat ia ka sorkar jela bakan pelaj no ya ka tulop ka ba sateng nadu ubnai risau nai weng bat kumjuru na ka bentau bunai no pra mentau snem arajar arpulai u president jong ka Mauplang PHE Workers Union uba Napoleon S Maupniang ulaya tu baka union kala dep ban pha da ka jingtho shaw menteri jongatanat PHE u Marquis and Marak bat Shakibor bahalor jongane katanat bakin wat ya kilat gelenti na ka bentaban siu no ya ka tulap jongki nong trei ki bala shakri la shiphousnem arphosnem bat laiphosnem kanti uba Shamstar Renja ula penpendapat ba unia kun ya ka election MDC na Laban Mauprem constituency kum u Kertong Shimet Hakajing ikran bat gelat patai kubor. Uba Shamstar ulaya tu bagane gajing angno jong u bania khun ya gane ke election kalong namar ba utrang ban penne ya ka khandau ka siap jong ka judgment reu lengba ka district council. Ban pensana miyaki arphun reungut kirang ba khasi kibala len yala ka jong gajing im ban lek yakun hakathma ba banengkong Shagari France house name khat kandai spa arphun yo ka New Trap Aceh National Movement East Khasi Hills. Kalau dawa na ka sorkar baka dayban penne pensa yau mot tay nam bala thok kerteng jongki arpun rengut kirang ba yau bala tay hamot pran. Halor gani kita khot jongka seng kita lek bania kendo yau director jongka tanat urban affairs uba E Karmalki bat IT ru da ka dorkhas harengkat kejing dawa badayban penne pensa yau ni mat hamot pran leng baka ai. Kakunhun yelekai jongga United SC na Kolkata, kalawan poihan Nongstoin West Khasi Hills District, nagbentaban mi madan, haga lumpung yelekai Invitation Knockout Football Tournament 2022-2023, bala penyai daga New Nongstoin Sports Social and Cultural Club. Ka United SC kan yakun persya ya ka kunhun yelekai jongga MLP haga arpo terik unok pra arhajar arpulai bat lasakhiru baki rang yelekai jongga United SC ki balawan ban sa lupa kila yo ban kilan met hamadan New Nongstoin na ka benta ban pun krep hai yaladi hag bay day bergani ka New Nongstoin Sports Social and Cultural Club ka khot bat ka wear ya ki pait ba apakin wan sakhi ya gani ka jingilek ka ba itanat Dak babu hakmat ya ka thong ban pentip syakipai ba nong shong shnong syapang ki jingmentoi jongki scheme ki bala pelaj pai ba dak sorkar pedeng ka Central Bureau of Communications and Broadcasting kala penlong ya ka Vikasit Bharat Sankalp Yatra dak jing trailang bat kitna trai kam bapher ka sorkar jela haplau jongka Nongpo Town Shopping Complex Nongpo Ribhoi District Ya gijing pencai pangki scheme jong sorkar la ajing kren daga nodal officer kakong Sofia Dekar u urban officer jong nongpo uba L Langste ka capacity building specialist jong nongpo town kakong Wan Salan Pasa bat kiwe ki officer ban penne pensa ya gijing kho jing suba jong yodo ka bala jutip kum ka pliangja jong ki khasi Ka executive member jongka Khasi Hills Autonomous District Council ka bapet ya katanat market kala IT da ka trokit nyut syaka hima melim na kabentaban lumban lang ya kinyut bala lum na keleng ki basa ki badon hapo yodo ya kani ka kali kit nyut baka kong Grace Mary Karpuri kala penyo lengba ka 15th Finance Commission jongka tight grant jong usnem arjar arpuai arjar arpuar la IT shows im jongka hima melim upa im Ainam Manix im rengkat ka jing sakilang jongki menteri bat ki bakrau jongka hima nalor ki nongshong yo
Kakenhon jong ki liang persya kapala tip kum ka Indian National Developmental Inclusive Alliance lani ka bagi khot lengkot kum ka India kala syong jin yalang hagasin ka pasau ban yakren ya ki babon kimat ki bayadai bat ka jingpen kre ya ka election MP ar hajar ar pusau kidon kumbah nreu phongut ki nong yalam ki balawan ban mikmat na ki arpu pratali ki sengsan perthai ha ka jing yalang ka balalong ha Ashoka Hotel hanong ba Delhi Hagani kejingalang kila sedang bani penbet yaki constituency ki bakin sei daki kertong monlang. Ki pulit ke Delhi ki ong bakim don kam show ban penbon kam ya ke jing tokit halor ke jingrung kensan ki arngut ki breu hapo ke yeng darbar jong ke Lok Sabha namarba ya baro ki jingja layo ban ringdur lengba ki CCTV bat la depru ban tokit ya ki basyakem bat ki sabut kilabiang. Namar ke jing kiu ki bayo ya ke jing pang COVID-19 ha Kerala bat Tamil Nadu katanat ka koi ka khia jong ke jalla Karnataka kala penmi bon teli ki kendon khnang ba ke jing pang COVID-19 kanomla ban sapriang ha gini ki sngi lek men snem tmai jong ki breu lalap bau knyang COVID JN1 ulas dang sapriang bha manta ha Kerala bat Tamil Nadu Kibor Peniai District Hal Lucknow, Uttar Pradesh. Kila penbena bagi kino kiba penlong ya ke jing rakhi Christmas bat New Year. Klem dayo jing bet na kibor sarkar. Kin ngat ha ke jing penstam kaba ki hab ban syong patok nriu benai. Harengkat kakuna kaba arpo hajar tengka. Labtha ya kiba temu ban penlong jing rakhi Christmas bat snem tmai bagi hab ban pan jing bet nado ka arpo tarik mentau benai. Mukta Mahato ubana Kalinganj West Bengal ula syakem namarba la suba ba udai agent jongki ISI la kem yo daki anti terrorist squad jongka Mumbai police ki pulit kila ilamno yo sha Mumbai bar hakaju kapor kila tokit na ki nongsong snong syapang ka jinglong jong uni ubreu baro kila ong ba udai ubreu babha bar judon dak sniu ru Kapa pensuba sniu yaki pulit kalong banado baula play dukan online kaspa jong kalanang kiu kensan. Ki MP jong kaliang persya kila pelong jingki hajan ka statue jong Mahatma Gandhi ha parliament kum kadak kajing persya namar kajing sya suspend jong ki khandai fu arngut ki MP nagane ka dorbar telang ka bamenta. Ka Sonia Gandhi bat Rahul Gandhi ru kila wan bani simenta lang ha kane kajing yaki. Tang hapo prakanta ka seng kongres kala yo hadu siklor nriu hajar tengka naga jinglum senyang jongka yakapala tip kum ka donate for dash la yo banlum yakini senyang naki 100 hajar sans pangut ki brio la sedang nengkong yakini jinglum senyang dau president jongka seng kongres Mallikarjun Kharge ubalano senyang silak laifu prahajar tengka Kani kesenyang kadai ke baga seng kongres kasedang nado ka shispa laifu pratengka kum kadak ke jingken mau ya ke jingdap shispa laifu prasnem jongka. Ki pulit ke Goa kila pengat kendon ya ki arngut ki brio namar ba uksau jongki uladai ya ka kena red. Ki arngut ki traik sau kila pelat ya uksau Rottweiler jongki klem pikir ba bat uladai ya ka wei ka kena. Ki pulit kila kem yok so bat mentau don hapo ka jingpet jong ka Directorate of Veterinary Services. Ka pulit kentei ha Bihar kala syak sospan namar ka Shnar Reel hapo ka Mahabodhi Temple. Ka Khushbu Kumari kala Shnar Reel ha temple da ka batep lang da ka jingruai Hindi bat kala pelaj pai ba ha ka Instagram jongka. Kadai ka pulit ka balapha bakan lej apa hara ha ka dai ka temple. Kamaha Bodhi Temple kadai ke jaka kabum syara mobile phone hapo nrei ka pulit pahara ka sna sendon da ka reel bat pelaj ha social media ka jing persyang jong ka Egypt bat ka Qatar ban penyesuk ya ka Israel bat ki Hamas kampoi shino ru namarba baro arliang kilawan ra la ki jong ki jing dawa jong ki ya ka ba shimlala ban ya kran penbet Ka Israel gadawa bagi Hamas ki deban pelaj lut no ya baro ki brio ki bakala rabor na Israel kad bagi Hamas pat kadawa bagi spai Israel ki deban mi lut no na Gaza henrei ka Israel kam tre ban pediang ya kani ke jing dawa ki Hamas ka Egypt pat ka Qatar kin khot ya kren biang ya kita ki arkan hon ban wat dakano ka lat kalenti ka bakin biang lang
Shispa khat prangut gibreu kila yap ha ga jingkhnyu ujumai uba hnreu point r jongka Richter scale ha Gansu province jongka China. Ka China Earthquake Network Center kala pentip ba ka jingkhnyu ujumai ka dei ha ka por khatwei beje san phondai minute ha ka miet la sngi ublei. Hanong ba Ji Ning bat Haidong ka bahap ha Shanghai kidon katto kan Italy kiba la khlem ki yeng bat katto kan Italy kiba la orpat lala ban yok pelaj no hado sanspa prapongut kibreu ka United States of America bat ka Finland kila yasoi ya ka Defense Operation Agreement ban pon klein shushu ya ka jinge trailang ki sipai hagini ki artili ki ri lengba gani ke jing yasoi ki sipai na kini ki artili kiri kin yo e ke jing ai jing hikai bat ke jing sya pentebet ha ke ju wajaka ka Finland ke dei gari ke badang shurung khot shen sya ka NATO kata dang hau yayong mentau snem ka Russia shen kan sapleno ya ka karkhana ka ban penmi ya ki drone ki ban ya khun ha ke jing don kam ban plip ding Yaki drone on penmi da ka company Infintech Corporation ka badan ha Saint Petersburg. Kani ka company kan penmi kumba 6,000 hado 1,000 teli ki drone house name 1,000 arfsau. U Abdel Fattah al-Sisi ula job yang ha ka election president jongkari Egypt. Kidon kumba 1.0 million ngut kinong Egypt kiba hapo kari bat nashabar kari ru kumjo kibala tap ya ki vote jongki. Kajing ithap vote hai jem kalalong nado ka shipau tarik hado ka khat ar tarik mentau nai kat bagitu ki ba sa shabari pat kithap vote nado ka shitarik hado ka lai tarik mentau bunai uknyang COVID-19 ubathamai ubala tip kum UJN1 udai uknyang jingpang ubala sapriang state bhamanta ha United States yakani la lap da ka Center for Disease Control and Prevention UJN1 udai ubaya seriem kum uknyang birola katanat ka koit ka khia kala maham ba uni uknyang jingpang ula banang jur hagani ka ayom Christmas ka Pakistan kala penpau ya ka jing sngo khia nomor ba ka jur bha ka jing shalan tiarthma sha India bat kala ong bakani ka bu jing mai ka shongsuk shongsan U Deputy Permanent Representative jongka Pakistan sha United Nations U Muhammad Usman Iqbal Jadun ula kren ya kani ha jing yalang jongka Security Council kapala shimenta dakumba nriu potli kiri jongka perthai ujadun uklem penmi ya ka kerteng jongka India nrei ula ong baka jing yai beteng ban shalan tiarthma shakawai kari ha South Asia ka bu jingma ya ka shongsuk shongsan nrei la song thu shai ba uthau ya ka ri India Ka Menteri Rangba jongga jela Northern Territory ha Australia ka Natasha Files kala resign no hadin bakilami gijingkeno bamsap ya ka sarkar jongka kala resign no hadin ka jingkeno bakadon ka jingyo nong jongka na ki company ka bapentre ya ki babun ki kam ha Australia Katanat ka koit ka khia jongga New Zealand kala penmi ya ka jing penbana ka patmai ba barok ki primary school ki dei ban ai jing hikai tang shikenta ha ka shisngi ya ki khenna bat ka jing hikai ka dei ban long kumno ban pule ban tho bat ya ka jing khen ha ka joko por la khang ru ban ra mobile sha school kani ka dei ka kendon ka ba ki school ki hab ban bot na ka benta ki khenna ki ba hapo pras nem karta Kajing bun brio ha Italy kala nang hiar shushu hadu bamenta kalong tang hapo san phukhandai million ngut kani kalong kat kum kajing khen bala penmi daga National Institute of Statistics Haus nam arjar shipo kajing bun brio ha Italy kalong hadu nriu po point nriu million ngut nrei haus nam arjar arpu ar kajing don brio kaduna ya ka san phukhandai million ru Naga san khundai million duna ka jingbun brio ha Italy san point iwe million ki dei ki barri Hagapor baka jing khi ha Bangladesh kadang jurbha ki runar ki bumla satia bantip ki la thang ya ka wei ka rel hanong ba Dhaka bar hagani ka jingja sangut ki brio ki layap kani kala ja hakapor san beji step Kajing yakhi ha Bangladesh kala ne mentala kattu ka ne banai namar ba kaliang persya ka dawaban penkut no ya ka sarkar jong ka Sheikh Hasina shwa ka election khnang ba ka election kan long ka bakhoi
Nado baka Israel ka sedang banhir tmaya ki Hamas ha Gaza ka jing yap riau mentah ha Gaza kala poisya ka khat khandai hajar sauspa sanpulai ngut. Nyau pau nak sispa na ki bayap ki dei ki kentai bat ki kena. Ki don hado sanpu ar hajar arspa prapun riungut ki nang Palestine ki ba mensau ha katma ka badang ne hado mentah. Nagi laifun riu tuli ki hospital ki badan ha Gaza, hadu mentah ki hospital ki badang terekam ki don satang prateli. Ya ka jain pong bala pong da ka khuns Diana, hagis nem khat khandai spa prapo kle, lala bandi ha ka yau deli lam hadu khat waisha banya kador bala bu bandi. Ka Julian's Auction ka badan ha Beverly Hills ka ba penya ya ka yau daily lam kala pentip ba lala bandi hadu khat wailak saufulai hajar US dollar. Kito gilong kimat kublai.